parlok prajor ke paranong sing bi jongka dong ka thang ri bhoi bat kum juro jongka kasi jeng tiam mi kalia brokoi ya ka e ka jing thmu bat ka e ka sinjam ka bana kaliang jongi kum ki paran kitkam ginung tre jongka parti UDP hapo jongka ri bhoi district kentrup lang bat kinung kitkam jongka central body jongka UDP hagaba ngi la shim ya ka rai ya ka ba ngin data mangila shimigara bangin resign no andringila ya resign kum kinong kitkam ki bakmat jong parti UDP hak bangila don lang ka kerteng jong kinong kitkam bat ka designation ka post baki ban hapo jong parti hakini kisnem ki por ki balalek ti ngi kwa ban pensyai hang ni ngi namburi ya ka e ka jinsisha ngi kren kum magalong ngi kwa ban lek ki habasya habashit ka tip lang bat kamde banlong bangi ngisi mengene garai ka rai ke kelung kena hande ngila shi mengene garai da bangi perkat sani bha ngila ya kren ngila ya kendu ngila discuss hadin bangi la ya kren la kendu la kren la ya shim ya garai da kwe ke jemut ba ki kitu ki bala sem dei ban mi no na ka parti UDP te ngila ya sain lang hang ni tang kinong kitkam ki ba khaman ngamong ye kinong Christian Kenda gino kersian gidon lada ikran ni kata kumut kalan ketak susu dari tang gino kitkam ge bakmat jang ke parti hapo jang ka youth wing women's wing ban agal yang juga rangba hapo jang ke riboi district bat kumjur ke bade jang ka state ke bahap ke bade nang ni hapo riboi tinggal si me ke negara bangila resign no ke bomut ba ke jing de jing bat ke parti UDP kala kut nadu mentakasi di kata kelong bangi kwa ban pensngeu hakmat jeng di pajbak babun lang ba jong kanegalat thai khbor lang ba jeng pigi press media nimdan gono gadau basimet ne ke jede bat ki paran kitkam lah ke jede bat ke district ne ha ke jede bat ke state UDP kinong kitkam ge ba khmat jeng ke parti nimdan gono ke bangilong offended yanon no ne kamdon gono kata ke jeng seu persya mo ke bagi ong ngia su tanat ngi buram kliang iwe ngia trei bha ngi lep ha ya ka kam mangi yaki bat maki yang iru tandai kane kalong ka sinjam ke bangisim namar dak bengi perkhat na ka menta kala we jong kane ka dong ka thain ka ri ba ka judgment riu ka chingi kumno bangila ban trei ban ya don benta na ka menta ki ba khamha ki bonra na ka menta ka bit ka biang bat ka bha ka miat ka roi ka par jong kane ka dong ka thain jong ka ri ba ka judgment riu chingi de halor kita ki daw ki ba ngila shim kane ka rai rang ba ha ka bangila ka ya kut jimut lang ban ngila sain lang ba ngila mi no na ka parti UDP nadu mentagasngi ha ka jide bat kane ka parti UDP ngem don issue te na kaliang jongi kita gibanang sa apa ka parti UDP nginam pen bor yaki bakin wan ban dia so lang mo and but Henry